Yero itrai, hallelujah. Para bangai be ko kin men ki be out try Jesus Christ. Ki khon ki ba suspa ki jong blai. Ki be ki jong try Jesus Christ. Nadu ki long kpa, hadu ki long kemi. Ki khon samla, ken te bet chen rang. Ki hap ki baret. Ken ka por ka ba kenta. Ka khobor ka ba ngawan rwa ban pensiaw pedeng jong pi. Ban sama pedeng jong pi. Ublay ulek ki kamba hakaba ngej iki kitien jong u bat ka ba kongo iki kitien ke jong try ublay ulek ki kam ki ba kraw ke jong u la de pi ngej iki kitien jong blay la de pi kongo iki kitien ke jong try pin yo i ki kam ba bah jong blay nang yai jia bat nang yai long hadu mentah kene ka khobor ngawan rwa ban pensiaw ban sam hapdeng jong pi nga ya wer ye pi nga kan tu ye pi la da don ka ktien jong blai hajan jong pi shim ka ktien ga jong blai puli ha kan ka por nga nge bangin don ha ka jing don kat jong trai nga nge ene ka por men sim khoj oblai u ya rap ya nga u ya rap ye fi ka bentana ka ktien ga jong blai na ka gospel jong Lucas san kalanong ka khot ka basaw u Jisu u hikai ki pajba u yalap ki pajba ondala wai ki jingkren ki jeng u ong hau Simon namar u Simon bapli u dei unong tong do kha u batrai shitom ba u bayale shitom ba nakabanta ban pendap penbiang ki jingdon kam ke ingkasam jeng i ke jingdon kam ha ke jingem ke jeng i im bapli dagi tai jingtong do kha u Jisu utip ika donut jong Simon u Jisu itu ika donut jong Simon u blai ong kumne i to nyat kam sha jileo to penhiar ika jar ke jong me ika jar ke jong pi ban dup ngat u Simon u jubab sho blai u ong yo blai ko kan rat jonga ko kan rat jonga baro shimit ngayale shitom baro shimit ngala sha shitom kat kabor kabangadon kat ke jingla jonga kat ke jing start jonga ngala silent baro shimit Henry ayairuam bat kam syam langat ayairuam Henry kene kawai namar ka ktin jome nga ngej hakane kapor nga kongo eke ktien jong me ngan penhiar eka jar kam shejileo ondo u Simon u kongo eke ktien jong belai u ngej eke ktien jong trai u ngej eke jing ong u trai u ngej eke jing ong u belai u ngej eke jing ong u Jisu u ngej eke ta ki ktien ba u Jisu kran u penhiar eke jar ke jeng o kam shejileo ka ai ke bajia langat ki dok kha shibun hangta uyo ibe kata ka jar kalajan kat uyo i kalong ba umla shu marwai ne bat kit ki khot ki parlok jung ban wan ban ya rap lem ni upai sho Jisu uyo i yo Jisu shisha ulong ubakrao kitin ba mi na o kin omlong klem ka bor ki mi ringkat kata ka bor blai ki mi ringkat ki kam ke ba kraw ka kitin jom blai kalong ka ba im bat ka ba don ka bor shisha uneu shekri jong trai usngop lengok ba ki kamba jom blai usngop pala ki kamba kraw jong trai umat aka GM jong e usyam aka GM jong e hadu menta ko kilong kpa kilong kemi ki khun samla kentai bat shenrang hakade ka por nga ong ya pi ublai ule
ki kamba happy ki bangit ki ketien jengo bat ki bakongo ki ketien jengo ki kamba krau jomblai ki kamba baha jomblai ki dang yai jia bat ki dang yai jia ublai udang yai le udang yai penpena udang yai penpau haga jiem jong pi pidang yomat pidang mat iki pidang sham iki jingba jomblai haga jiem jong pi para bangit be ken men ki be jong out try Jesus Christ namar ka ketien jong me ngangek bat ngakok ngo ngan penhiar lagi jar nga ongi pi hakan ka por ka bekenta ko ken men ki para sha skor kan jing ong utrai Jesus Christ how pi shekri yo blai how pi bud yo jisu how pi eat yo utrai Jesus Christ nga ongi pi om dengin hun tang ban poi tang ki kho siu lane ban poi tang ki sengkai ni di ban ngam hadu ban nandap renyeng ke jinget ke jongpi ke jinget ke jonga ni ban ngam hadu kata ke jingat renyeng Chris haga jingem ke jonga haga jingem ke jongpi pingai ke ketien jomblai ni hap kongo ke ketien ke jong trai ni hap ya ni hap yem ni hap le kat kom ke ketien jomblai pin yo pin long kita kin nong job marka ketien ke jong belai pitip ne am da ke ketien ke jong belai ngila ban job hallelujah ki kamba jong belai ki kamba krau ke jong trai ki kamba baha jong belai ki dang yai jia bat udang yai le udang yai troi kimpat kot haduk mentah hallelujah ubelai uyai le di kamba ha kita ke bangai di ketien jong bat ki ba kok ngo nga ong ipi ubelai usngau baha ubelai uchem sngau baha ya kita ki ba kok ngo ketien ke jong Samuel ubreu jong belai ubai i jong utrai Jesus Christ ukran ni kentien na ke kitab jong Samuel katsan kalanong kadakhat ka ba ar po ar kini kentien bagi ni kentien kalong ka bang habang apuli nasngau jauh ke umat ka kata ai ka donot jonga ka kata ai ka mensim jonga kini kentien ki ba angkum ni hakmi bato kmi ba bato yet ba to bishar ba to kali ba ha ka ba kongo e ka ketien no belai da ka ba kongo e ka ketien no try da ka ba pdiang e ka ketien jong try da ka ba ngai e ka ketien jong belai da ka ba kongo e ka ketien jong try ka de ka ba kamba kalong ka ba batam u belai snyo ba e ban ye ka kleng ki lang somo ban ye ke baro ka de ka jing pen kongo bat ka de ka jing kongo ka de ka jing pendam ka ban penret haka ketien jom belai pinyo snyo ka bor shisha nga ong ipi pet u Petros ong kumno namar ka ketien jong me nga ngek nga pediang ngan kongo ngan penhiar ki jar jonga uyo i shisha kala jagi kamba langat ki dokha ki ba shibon dekat bor breu jung i dekat jing start breu jung i dekat jing la breu jung i baro shimir la persyang penhiar ki jar la persyang ban penhiar ki jar Henry kam syam ngat e ruem kam syam don e ruem Henry namar ka ketien ke jong bleu ngai ka jia ki kamba jong try ka ba kamba ya nga ka ba kamba ya pi ka ba kamba ya ni ngin pen kok ngo e la de ngin pen kok ngo e ga GM jong i ha ka ketien jong try pin yo mat ke jing ba try pin yo mat ki kamba jong blai pin yo mat ke jing ba ke jong try Jesus Christ nga ong i pi la don na preng pi pang ba chitom
Pikwa bo blin le ikamba ga GM jong phi. Pikwa bo try un le ki kam ke ba crowd jong ga GM jong phi. Kum ne nga ong phi. Bo blay un le ikamba ga GM jong phi. Bo blay un le ki kam ke ba crowd ga GM jong phi. La de pi ngai ke ktien jong try. But pi ko ngo ke ktien ga jong blay. Pi ngai ke ktien jong blay. Pi ko ngo ke ktien ga jong try. Pi nyo i om dan ke bamla hau blay jong e. Barok ke long ke bala hau try. Utrai utang syukran ke lalong. Tang syukran ki kamba ke la jia. Tang syukran ki kamba krau ke la jia. Tang syukran ke lalong. Upa da ke ketin ke jing pengkia. Ke ketin bula keren lupa. Haleluya. Pin yok mat jing pengkia. Pin syam ke jing pengkia. Pin yok pediang ke jing pengkia. Haga jing em jong pi. Pin mat pin syam. Na ong pi. Lada pi ngai ke ketin utrai. Bat ke bakok ngok. Ike ketin jong utrai Jesus Christ. Baik. Ngi ki breu. Ke jing kwa ke donut jong pi. Ke jing kwa ke badan haga donut jong pi. Kine pi tiap nam. Ki don hau utrai. Ki jing kwa ke jong pi ki don hau utrai. Ki don hau belai. Tu belai shua bon ai ke jing kwa ke donut ke jong pi. Shua bon jubab ike jing kwa ke donut ke jong pi. Uong ingai pi ke ni ke wai. Ban pen sngau bah shuai o. Ban pen sngau bah shuai o belai. Naga sam lai penyau dekat ke besau. To pen sngau bah ye la di. Hau try. Tiun ai ye ke jing kwa ke badan ke donut ke jong meh. Tiun ai ke jing kwa ke badan ke mensim jong meh. Tiun ai ye ke jing kwa ke badan ha ke jing em ke jong meh. Pen sngau bah yo belai. Ka jing pen sngau bah yo try. Hawa pi pediang ke ketien jong belai. Hawa pi ngen ke ketien jong belai. Haringkat pin kok ngo ke ketien jong try. Haringkat pin le kat ko mak ketien jong belai. Haringkat pin im kat ko mak ketien jong try. Haringkat pin ya kat ko mak ketien jong belai. Haringkat pin try ke bayadai baka gospel. Paul Quran kom no. Filipi iwe dekat ke baar punyau. Tang baka rukom ba pi im. Karukom ba pi yai. Karukom ba pi ngai. Karukom ba pi shekri. Ai bakan yadai baka gospel. Ai bakan yadai baka gospel u Christ Jesus. Hallelujah. Ban pen sngau bahai utrai. Kedai kajing pen kok ngok. Bat haringkat. Ban le. U Simon. Men bau ngai ke ketien jom belai. Om de tang bau uang ngangai. Namar ke ketien jom ngangai. Ngan penhiar kijah. Haringkat ule. Haringkat utrai. Ka jingai. Bat ka jingle. Kini ban ya irengkat. Pitiap. Tegi kamba jom belai kinjia. Ki kamba krau jom belai kinjia. Ki kamba bah jom belai. Untrai ka jing em jom pi. Ka jingai. Bat ka jingle. Kini ban ya irengkat. Kini ya rengkat pinyo i ki kamba krau jom belai. Pinyo i ki kamba bah jom belai. Ki ya jia. Haka jing em ka jom pi. Pikwa ban long. Kita ki breu. Baka jing em jom pi. Kan long ka jing em ke bajob. Ka jing em ke bajob. Nga ong i pi. Pek u Petros. U Simon. Haka taka bor breu jong i. Haka taka jing start breu jong i. Haka taka jing la jong i komo breu. Ule ya kun teng ban tray barok shimet. Em syem ngat ru em. Da ka ba ko ngo ketien jong try. Da ka ba nget ketien jong try. Uyo igi kam ki ba krau jong blai. Ni ro kum ju nga ong yi pi. Haduk mentah. Ni kuah ban long. Kata ka jing em ka ba job. Ban job ka jing long telot. Ban job kata ka jing bamla ajong i. Ban job Shibun. Hapedeng ke jinglong ke jing em jong ngajong pi. Kumu breu. Hakata ka jing ide baru try. Pengin long ke nong job. Namangi tip
ngibat ngi snyo tho klem ublay ngim la ban le ai ru em klem ublay ngim long ai ru em de te ka daw nga ong ipi nga kan tu ipi nget e ka tien jong blay ko ngo e ka tien ga jong try bat to lero kane ka khubor nga wan ra ban pen snyaw ban sam hap deng jong pi nga nget ublen kar khui phi nga nget ublen ya rap ipi ublen kar shan ya nga ipi haba nga kren ngam shem kren tang ipi nga kren yi ka jing em jong ngaro ka khubor ka kren yi ka jing em jong ngaro nga de ban nget e ka tien jong blay bat ngan ko ngo bat ngan lero tengen yu igi kamba ki jong try kane ka khubor ka bangyo snyaw ublen kar khui phi un kar khui ngi tui pendam ma jing duai mata jong pi ki ba snap bat ki ba sha skor kane ka por ba pindon haka jinor khat jong try tung ni duai try jisu ngai ngo ime bat nga snyaw ngo ime namar ka ktien ke jong me ai gani ka khubor shisang elio snyaw yarap yanga yarap ikelong kpa yarap ikelong kami yarap ikikon samla ko try jisu haba ki nget ike ktien jome kin ko ngo bat kin la yarap ingi ko try kin nget bat ngin ko ngo ngin la ike ktien jome try jisu ka bangini i ba ka kti jome me tray ka jing em jongi me le gi kamba ki ba kraw me pen pau able bi ko try gi kamba ki jong me ko jisu me nangai tray ha ka jing em jongi de ka jing baha ke jong me ki jing baha ke jong me able bi jonga o try jisu ni nangai mi o mat ki jing baha ke jong me kar khui ni wai poi baro jong de ka kanta pendap ingin ka jing kemen ka jing sup ka jong me ka buram nga ai sheme try na me able nge pan kene kertem jisu amen yero itry ublen kar khui fi un kar khui ngi ngin sekendo hawi pat ka por anda wan ra biang ki khubor ban pensio ban sam hap deng jong pi nam ta ka buram ka jong try amen